Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. U MLA ke Seng Congress na Nongpo constituency uba Merrill Bonds im uba dairu u President jong Ribhoi District Congress Committee ula ong ba ka party hi kamdon AA ban ong ya jingmi no jong ki khat arngut ki MLA na ke Seng Congress ban lek penia so yala de sha ka Trinamool Congress Hagajing keren bat kilat pathai kubor uba Merrill Bond ula ong ba haga kam sain hima sima kini ki khat arngut ki MLA ka Congress ki don ka hok ban lek ban penia so sha kanu ka party ka ba ki snobet khanang ban ai ka jing shakri ka ba khamba sha ki pait ba kum ki pait ba jong Ribhoi District ki balaju shania ya ka party Congress ka jong na sngo ban kerpat aku ba snori ba ni ki nomi khmat ki badang yaidon yaine ka Seng Congress ini aidon hasenda abad phi na gabanta bantre yaki isu gi babun lagi de hikam border lagi de hikam yo jam lagi de hikam hakaroi kapar lagi de ki babun ki isu gi bapum ka district ni don kam ban yakun nang ne sakman ka Seng Congress ka don hasenda na gabanta ban yakun yaki isu gi ba ba ni yakendu na do jing kiudor jing marbam jing kiudor jing kuntiang ban kui di isu gi babun ban kum ka Seng hi in nang yai kerpat iki para nongsong senong apo ka Ribhoi District makin soba ban yaine ki party workers ki jongi ki nong kersan ki jongi ki juran barbor gim de ben red ben sim ni nang don hasenda na kum ta ban tre nang ba jong Seng Congress agini ki por ki banwan ban ngi scam ki por ki barit ba kum ki nong mikmat ki don na chem boy ngi scam bangin la ban pun urlong ya ki jing angdut ki jongi pat ba ban leng ba jong ne ka Seng ila ban tre ki kam ki babun ban ngi da kerpat ki pat ba kim day ben red ben sim ngi non hasenda ban yukun iki isu bat bangingit scam war dia arpulai kin don sibun gi jingkela ha ka bagi pat ba kin sajuba bakin ay ka bainong yang ibo ngilong lain gut bangin peniso kono political party kum gi ha ka bai dei bat kinong ni khmat kadi ka ju ni kani ka kompat ka don la shisha na kalian ga duni kum ki nongelam ko se Abang Yoso juga kubur, Yoso kedip untuk petang. Bapak Nimpul berkat bagi warlok dibagi duit Trilang. Nah, berbagi isu juga pun membaka Indian National Congress. Kapal ayah di platform, ia kibubun tidak sebuah kejelah gitu ni. Dan rey ngimdo ni menong halor jom kene gajing lekno jom ki warlok MLA gitu ni. Senior leaders ban penyesok sekiwi ban ki political party dan rei nakaliang ke jonga sibe ngaswo ba ngidon kanong rim ban yeng ban tre abang ijob na Seng Congress ini ba Seng Congress manginang yaya pun hiro na Seng Congress bat pangingit scam bagi pat ba gabun jong ka Ribhoi mai pe jong kin so thu iya kani bat nakaliang ke jonga ngadon tang ban all the best wishes na komentar ki perlok dungi ki balik besok saya ki pat ki political party mar mahabakut yo kesni ka kamram dungi ki dong nikmat tolong penghaban syakri yo pat ba bat ko jawab ka bakhan syai la dagi pat ba ki pediang em ya kan ni ka sinjam ko begini perlok election ho arga kulai kan sa keren makin sayo tapi tu jawab ha ka pat ba kin sa jawab ha ka tak ko di ba Josh dulu ba long men para warlok boya jati kendai ko mo ngi fi mene ha kan sapak ba ngi long lain duit bangin jet ya kan ko political party penyeso kan ko political party amdan i manong nagalyang jong i we wish all the best tri ha na kumta kwat ba jong constituency jong district jong jelah gor ko i mar mo jing community jong kwat ba i ko long ha ban tri maha kan ko ka kam ngi don irrespective of party affiliation ngi don Kapukong san kalau ha ban tri kwat ba ang punjok yang ini karena kalian jong ngai ini isu wish all the best nam tayo jing room jong ki leaders lagi political party sakwe pat kidon bun kidau kidon sibun kidau aga politics jing kala kidon sibun agi por ki bladep ngalai kila don sibun ki bukum kine ki defection ki merging batu tete sagi political party wat haswa jong election ar hajar khatpra
Idon Shibun ki perlok na kaseng kongres ki bala mi la resign but kami so saya kiwe di political party ang dugo por ginong yalam dugo parti di kiwe dia menta bangin keno ba de na unong yalam kata ngamdo ni manong halor kata de gadi gajing snow yung ki simet bagila snow day ban mi ban serve ya ka state yung ba kiwe ki political party kinong lai lu ya katam don mano wala man kan ba kata gadi gadaw go kongsan na gajing i gitu